To hagini snipat nga aingu yu play bangala ban kren biang shapi ke tien ke jong play ke be day bat kini ke jing hikai ke bangadoni ke ban hikai pi biang sajisen hagini ke part 3 jong kini ke kerteng ke banga ai ke Jingshisha jong Briew ubakin Mynsiem fi ngala hikai fi ye ke Jingshisha ke be day bat uniu u inaman nani uniu Briew ubakin Mynsiem ang niya po bahadian bala khapat yangi hadian bala ngila yo ege jinkta ga jong Mynsiem ko jong play ba ege tien ga jong play ga be im kat kum na ga Bible hi ka Bible ka kren shai bala khapat yo Briew u ba ken Mynsiem hapo jong ga do no chingi tinga kwa ba ga nong fi agni ga jing hi kai jonga ngala ong ya ki bobon ngala kren ni phiru lo ma ga ni ka voice message ka ba mala ga por ngala penshai baka jinglong kristan bala ni jinglong Mynsiem brokaway kam shong hangno ro kam shong ka ege bapile kat no pila kum no pim are ka shong kum no pi hakano guru kom pile yo no Briew bakin Mynsiem u bala kha hapo ka do no topi namar lada pi bakla nang ta finu I baro along tang ka jingle niam baro along tang ka bakin jado Henry lada la yalami pi daga jing snot ho yakani ga nongrim jong no Briew bakin Mynsiem nga kwa ba nong fi ga ni ga por pin snot ho ba Mynsiem ko udon jing dai tang ban no Briew ba po u blain da Ukraine chingi kren shagani ga khli jingi Ukraine shiga do no chung no Briew bakin Mynsiem nda haba blay kwa I ga ban pin shaye hi kwa ban pin shaye kat kum ga jingyo I ka jong no Briew bakin Mynsiem ne po ting ngalapin EP hakani ka voice ka balais pa san pun rio ka part 2 ka badang shida ngala kren ya ka Jingshisha jong Briew bakin Mynsiem alor ka way ka nongrim ka baning kong ngala kren ba lada pi bisa ba yo no Briew bakin Mynsiem hapo jong fi nda haba he usan unang san na ka jinglaw Mynsiem finyo iba udon ka jing yo sngaw ya ka sur ka jong play ngala kren ba ay kata kaba ngala kren na gani ka part 2 kaba ladep kadai ba Briew ubakin Mynsiem nda haba he usan u kwa jukia udon ka jing sngaw tho kaba shai ba ya ka tien ka jong play namar kambon sini ngayo I ya gani ka Jingshisha bakidan pun bahagi Briew kibele ia kaban puli ya ka Bible kibapuli ngayo I ka ta kat nongi pensitom ban naik puli ban persang ban tiet ki kat ban persang ban ngap na ki Briew jong play ban persang ia ka ban puli hi ya ka Bible kat bala ngam ong ba ta ka de ka bam dei baro ta ka de ka badai Henry what is not ho bakla kani ka Bible kumangala dep ong pi ka de ka bakin Mynsiem te ban snot ho ye ka dei ban kelalong ki Briew ki bakin Mynsiem di kumlungi kelalong ki bakin Mynsiem dei ba ndak hapat yengi yo ne Briew bakin Mynsiem mang ne po ula ban snot ho ye ka Bible ula ban yo I ka tien ka jong play ngala kren bon ba ye ne te mentang sngi ngakwa ngan pen isa ka we de ka nongrim ka ban ningkong ngala pen I ula ban yo snow ka sur jong play ka baar ula ban snot ho ba ye ka tien ka jong play bat ka balai shashkor bai gani nang ning ni shong kham tang hang ni ngan pen kot igani ke jingkran ka ba ong ladang ibsa ba ni Briew ba po jong ka do no chingi na kwa nganong fi ni la ro banya daga jinge baru play ni la ban yo sno ka sur jong play ni la ban sno tho ba ye ka tien ka jong play ban ni la ro banya daga jinge baru play akani ka jingi kai kan ya rap hai fi matag sngi leching mot ngap ha aipor ngan EP na ni kitin ka jong play fi ni shaj yo snow brobor ki Briew be hikai ngi la ni shaj kwa banong be ka jinge mo banong ni u ba hok bu im de ka jinge nang ta de ngi yo ka jing prem ru de ka jinge ai ngo you play ka ta ka de ka badai nang ta de la ong ba na ka Bible bon sin ha ka Bible the people ni na do testament brem na do Habakuk ru ong bau ba hok yum de jinge de pipuli gini lawan ra biang de ki Briew jong play baro apa ka shiti ge jongki
ba ka jingai ma ka de ka badon kam ngi oi ga jipenem de ka jingai but ngi de ban im de ka jingai ngi de ban ya de ka jingai na mar ka bible ka ong ngi de ban le kum ta te da da ka daw ngan da puli fi na ga bible man da ga sngi ka ba ka ni rap fi ka ni ga por ngi ni puli ngi ni shong khambun ka ni ga lenong singi ngan pani fi ba ladangi saba ni Briew ba po jingi ngi la ban ya de ka jingai bat ba ha ga ta ka tien fi ida pi puli ga shiti shiki korin ga ba ar kala nang ga besan ar korin kala nang ga besan pi puli na khot ba nyo po bracket wa so pol tho wang namar ngiya daga jinge om daga jingyo i lada pi bakla ya ga ni ga ktien ong no de ki wi ktien lada pi pim scout tho ba ha ni ga ktien kan pen po ye fi shaga jaka ka ba bakla kan pen po ye fi shaga jaka ka ba pin klumar pin babi bat ki wei kin klumar lang lada fi shu hikai tangi ga ni ga khot ga ba nyo ba ong namar ni ya daga jinge om daga jingyo i fi banya jinge wat lada ga ni ga khot ka ong ne ni ya daga jinge daga jingyo i ngan bu we ga ktien ka jinge kam dei ga ba mat la kata ga ktien ga banga kwa banga da kren shai ba chupi fi ka jinge kam ta kam dei ga tu ga ba fi shuang nga nget bet mle le mat ya dep stum ngan nget bet blain pun kya ngan nget bet blain jubab ngan nget bet nga kwa ngan ong fi penjajah ya le dis nga bangan pen i fi ga ni ktien fi wat shi shimi ga ni ga shiti ga ba ar ko rel no basao egal no ba san ga khat ba nyo ba ong namangi ya daga jinge om daga jingyo i namar la da pimpuli lut ye gini gi shiti kum no tho pol ye gini ga lunong te la da fi ong ani ya daga jinge klem jingyo i ngan bu ni ga ktien ka bangan ong biang sin ka jinge daga jing shakam de ga ba matla wat la da ong om daga jingyo i rekin mau ka jinge kam de ga ba matla nak ta ka dang ko ben de sngo thu ba pe ju ong kum dong ini puli na ga bible naga ni ju ga naga ju hi ka lenong ka ta ga dei ar koren ka naga besau naga de khat ka ba khat nriu ka ni ga dei ka wei na ka lenong ki banga ju snauten nat ki banga ju puli lendet ki banga ju la lendet la banong no balai nga ong kum ta ka da ko dei nga snauten nat palat ye ga ni ga lenong nga kwa ba ga ni ga lenong kan tri ka ma ga jingem bat nga kwa banga da pen shai pi ba pinum shu ya de ga jinget bat ba pi shu ya mat la kum to klem de snot ho ya ga ni ga lenti jong ga jinget ka bo bleu hi kai ngi ya ga ni ga purtai pet u ong kum ne ngan pule na ka ar ko na masar khat khan bre u ong na mar kata nim man tha shu le setang kata ka ktien ru pila pin reason khndia la ne kli khndia te ka ta ktien hatong am ju thai hato phim thai ting teng da pipule ga bible da pet ba paul ni tho wang na ma katang ni man thai chu sngo ko man ong I ko bom ju thai rei la da pipule ba hai ni da khot ni ha bo ukraine ga jing thai ngan sa pen shai pi ukraine ga ai pe ju wang ne na man katang ni man thai chu henry la ga long ru bo Briew u ba bar jungi ulanang chat nang ja pen ban tau Briew bu po ulanang shai ulanang klain halagasni fi ngan pen I chwa ni di khat chwa habu ong ngaman khat shu ong lakalong bo Briew ba bar chingi nang chala ja gamot uniu Briew ba bar chingi ulanang temen ulanang telat ulanang thai fi habu ong ngaman thai shu gamot bukuran ya gani ga met chingi ngi thai waju jisu ru shong thai fi puli ka to bule apok ka to kapung Samaria ang to ma pung jong Jacob ka Bible ko ong ula thai na ga jing ba ula shong thai ndano Briew palaban ko ba ngam ju thai shu ba pina puli gani la da bishi puli daga kli daga jing so to Briew da binong kuno ni wa su polong na magatanga man thai shu hare da pi puli lot gani wa ngam thai namar uba thai de tau ni Briew ba bar uba nang temen nang tlat nang her ka bor u thai malang sngi
Mereka bersatu nak uang penban utau Briew bersepo. Fi hang tang keuangan peni fi ini ya nado bersedang. Penban utau Briew bersepo. Ulanang syait ulanang klan halaksni. Fi hang tang fin sesuatu ngan peni fi ke jinget. Ya ke jinget. Pe uang kumno. Namar ke jingjen jar besting jengi ke betang sipor. Sibet kemut sipor. Kanang penlong naga benta jengi ke jingkia ke buram ke bepalat par ke bebam juga. Sabama ki jingjen jar besting. Fi uang ngaman tachu ang ne uang ke jingjen jar besting. Udabu ru igre ke tinu uang ki jingjen jar besting ki betang sipor. Fi ngi ye kendo jingjen jar ki ngi ikum ba kata jingjen jar kanang kanang kia. Bagi kita jingjen jar ki bungi kendo ag ni jing em kinang kia bat kinang ikum makim kutsho. Bat ngi kelak nyum ni kata. Hendai uniu Briew aus poluang namar ki jingjen jar besting. Kabatang sipor, kabalang temporary. Kanang pelang nak benta jengi ke jingkia ke buram ke bepalat ke bersiki bebam cukut ke balong eternal ke bersiki bebam cukut. Tapi pulih kat ni kan nong rem bisa sot ho bawa sepol. Tapi pulih baik kum to pinum laban pediang lagi kitian ke jauh. Nrei tapi pulih bahaya ka. Fiu iba Ukraine baik tangi Briew bersepo badi Briew babar. Kajing tak jeru Ukraine Briew berseban Briew bawa pom tak. Mau ni undang sanang Kejing jaru ke datang ni Briew babar. Hari ni Briew bawa pom dan jing jar. Kejing jaru ni Briew bawa pom dan ni nang sting nama kat unang guru tu nang sting kejing jar bar. Fi kejing yo isa jing yang ni kejing jar baka nang kat barang mi kisi nang jing jar jabalai. Namar ngi yo ibi tang dah ni ke do jing. Kadang ngimnut ong ko ong wasal pa kijing jar basting. U epi bujunut ban ong nga don kijing jar basting. Da ong kum ta vi sngo ko kren klumar kren bet kren sarong ro. Ane new Briew kren ya kata ke Jingshisha Jong Briew u bakan jaman sem. Ta kada was ai kerteng ngene ke Jingshisha Jong Briew bakan jaman sem. La da pikran ni ke bakan jaman sem ni ka jing jar ka dei ke basting. Kam long bani compare bat kata ka buram ka ban sapin pau kata ka basiki bom juga. Fi lada unu Briew ba pa jong pi ushat uklan ki jing jar kim dan jing mot ka jing thaj lu kam wan pe yu ong ni kiti nang ni pin sesuatu ya ka tu kiti bang ong ban ka jinget kam de ka ba mat la pe yu ong no haba ngim kemi sho ngim pet sho la ne ngim yo isho ha kita ki ek eru ki ba yo Hendrai ha kita ki ek eru ki bam yo Namar kita ki ek eru ki be yo ki lang tang sibet hendrai ki ek eru ki bam yo ki lang bam cukut kan. Fika ni ke ketien, fika ni ke bang akwa bang anda syong kam selamang ni. Lada pim sengau tro ye ni, wali ong ania de ke jinget om de ke jing yo wali ong kom ta. Da fi ong ania de ke jinget, mdai chu de ke jing yo Kan mau ke jinget kam de ke ba mat la hang ni wong ngam pet shu la ni ngam kmi shu. Syagi teki ek eru ke bayo Hendrai ye kita ki ek eru ke bam yo balai ong kom ta. Kamot bau abso pol u kap prepet ngan pet shu ya jinget be. Ngak kawangan ai pi wali le om ta. Ni don ki khamat de bulai batau ki khamat jeni. Bagi ki khamat do jeni pi barabor ki syukur ni kini ki khamat do jeni ki yo ki jing ki yo ki jing do jing man ki yo ki ek bom de. Wam so polo wang namar kita ngam kami shu aki ek bayo Hari haki ek bom yo U kami gumnoi kita ki ek bom yo Da pule bahaya ni dekat. Haba ngim kami shu. Hakita ki ek eru ki bayo Kamot ngam kami shu. Da kini ke khmat do ya ki ek bangayo daga do janga. Hendrai ngakmi sya kita ki ek bom yo Da pin kami ya kita ki bom yo Lada khamdai ba Ukraine uni Briew ba po. Uni Briew ba kan jaman siyam na po umyo kumba yo uni Briew ba bar tong fi. Uni Briew ba bar tong fi yo ke jingpang.
Uni Briew babar to piu igi jing do. Uni Briew babar to piu igi jing begin ang crow, but piu ikum ta, but ta igi jing law Mynsiem jofi. Hare lada fi I lat uni Briew begin jaman siem a po jofi. Nda habau new heusan udon ke jing yo but habau don ke jing yo u am support o ngam petchu daga ni khmat do ye ni pertai ye ni jing yo Henry ngakmi dau new Briew begin jaman siem sheki eki bakani khmat do jing kam yo Henry daga begin jaman siem ngayo lupa haga begin jaman siem ye eki bakrau ke joble. Fia hang ta pin se smot ho baka jing kam de ba matla. Da pimot pania jinget la da pimso tho inu Briew ba po. Ba uni udan ke jing yo bakin jaman siem. La da pimso tho ye ta ngan ong be kata ke jinget jong pi ke de ba matla ka de ba klut ka de ba sule lemir ka ba su anta su hikai klumar ke Briew la ni su nget klumar but suppose ke jing le right. Fitip nem hagini ke pertege bengi kuma ngala dep ong ngidon ke pertege bakan jaman sem but ngidon ke nege pertege bengi kata ke spiritual world lani ke spirit world but ngidon ru ke nege physical lani ke natural world haga joko por ngi involve habro arliang ngidon bentala ngabro arliang daga nega do jungi ni habani kendo but ke nege natural world de ta banga saong ye Briew what you baklai gini bi ong ya jinge di dawai don Briew ong ngatam di dawai shi bot lang bat ki wei ke bala khlan ke jinge but fishu ong ba ngam tre di dawai nda ba pim tre di dawai pi poi shi ke ka ka buklumar namar la da pim di dawai ten nai bam cha shu nai di shu la da pimot ban be ta daga jinge fi kat bangidang hagani ke natural world kat bangidang hagani ke pertai ke Kynja do gani ke bapau gani ke natural fi haban ko ngu iki bedan ke natural law hagani ke an ke bedan gani ke mo ke rukom bu be ke jong play ke law of nature gani ke an jo gani ke mariang jo gani ke natural law bedan la da phim ko ngu e ta shubu bi shu yat ke jinget bet pi pen ken lut digini ngayo idan ki Briew ki ba le akom ta pen ken lut yat bet ong ngateng tiang ngateng ya jinget sapoi shubu bakla sapoi shi ke bolong palat ki jingle salong extreme kadai ba phim snow tho ba blay ula bo ini ngani ke pertai uthau ma ui gani ke natural world dai ma uba bo ingi gani ke physical world u dai blay bo bo bangini kendo bat gani ke jingem bat ngi don gani ke mat jingi andai ha ke jogo pon dala khapat ingi ngi don yu Briew kan jaman sem but down yu Briew kan jaman sem ngi la ban ya de ke jinget ha gani ke pertai ke kan jaman sem nama gani ke pertai kan jaman sem ru ka dan lang ke jo ke pot kalong real kum balong gani ke pertai ke papau kalong ke shisha kum kalong gani ke pertai ke bangi ngi misa gani ke pertai ke bangi ngi sang ngi dan kam ke ngi dan kam ke ngi dan kam ke bam ngi dan kam mo ban sumar ban penbiang ni kum jo ru ka kan jaman sem ngi dan kam ke ke dai da Mynsiem be khoi bat ngakwang nang pi hang tai ke kan jaman sem ngi dan kam ke jing tuai ngi dan kam ke tin ke jong play ngi da kata ba dai ni kata kata uni Briew kan jaman sem udan ki khmat udan ke jing yo uyo iye wa so pal ni na ngam kmi eke be yo ngam pet sho daga ni khmat do habang ya daga jingai ngam ya sho daga ni jing yo bat daga ege bang yo yang ne hare nga ya daga daga jing bam yo bat nga yo tang dau to Briew bukan jaman sem ha ka pertai ga bukan jaman sem ndang nga yo ya dau Briew bukan jaman sem ya ki eke be krau ha ga ni pertai ga bukan jaman sem nga sanang ya ga bang ya daga jingai ha ka ta ga pertai kam yo hare nga daga bukan jaman sem nga yo baka eke ba hagani ba kan jaman sem kalong ba shisha bat ngan sa ya daga jinget yang ta kat kum ga jingyo ba kan jaman sem bat fin sa yo kan saja hagani ga pertai ga bapau daga jinget bisa ong Briew ya daga jinget om daga jingyo bi ga to tien ba ong ya daga jinget om daga jingyo kamot bangim ya shu daga jingyo ga jong ko ba kan jado rangi ya kat kum ga jingyo ga jong no Briew ba kan jaman sem fi ngan pen fi daga nuksa ngin sia poi biang ni namar kani dai ka jingi kai ka beton kam bahai pi what you on menta bangala yo jipnim te ngan ya bi daga jingai oh sungai bet baga pisahkan hiana beneng ma sungai bet baga jangan mi dalam tau play jingi dok lalong play jadu ayu re
Ngakuangan itu piu blame dia boleh akhlak le jadu. Blame dia boleh jadu mentor boleh. Blame dia boleh besngot ho bayar ba dan buram uba hikai ngi begin langki khon ki job blay ki benang ban yat ban pen pau ki buram job blay ni ki perthai. Mde ban pen lumar ni ki perthai. Mde bagi briu ki ni i ngakwa bagi ni i ki bakrafi ni dai ban yat de ki jingai. Hande pila so tu benta bagi jingai kam dai ka pamalla. Tangan pen i fi go ke benta na ki tin ki job blay. Singa laju pen i fi ni mencuar dengan pen i biang. Wat na do ka testament ke barimru kani kaladan arkis iam naga kitab ke ba arkis iam ke lanang ke bandrio. Ngayo i ni ba u haba u Ben Hadad ma u kerkut ia kena ke shinong ke Jong Samaria bagi pulih ke Bible nda haba u ke Bible ka orang kini kitin nda haba u tu syakri ma Jong u Elisha udah na pedang Jong ke jing kelumar lamar ba la kerkut ia ke shinong but la wanda ki sipai men kerkut repi pulih na ke Bible sengap ngan pulih ka tin ke Jong blay kong arkis im lang bandriu de khatsan kong habau syakri Jong tau Briew Jong blay ula khedang step ba ula mino akhmi upat ya pom ki kulab ki kali ki ladon bro sodong ke shinong baru kunrat Jong ula ong wow ku kunrat kum nongin le fi kani ke jingi kai ke ba ngasai hikai bahaya ke Briew let's say what akani ke voice message la kren bun sin ten re bang kren chipang nu Briew ba po bat Briew ba bar bat bang kren ni ke Jingshisha bat ngakwa bangan peniru ye jingi lenti jong jingi ba ke jingi kam de ba matla fiu yang ne uni shakri u ngala ba uni shakri jong eli shau de gehasi u khidang step u yo i shabar la ker kut da upat ya pom gi kula gi kali prosodong shno but u shakri jong u ong wow ku kunrat kum nongin le Malay, nama yo i sipai. Fi ucia jingat kan babidang yo i dang kumta. Ujong ngai ba ngini duai begini sipai kin. Ngak kwa nang fi kata de bo bakla na bo bakla tam. Dei ban lenyar, dei ban ya ma ba yo i sipai. Ula tiang. Mi shabadang step. Yo i sipai keleng de snong la kerkut ke cinting la shirkai. But u new shikri u lenyar wong wow ku kenrat. Kum nungin le. Pet ke ik bejaba lu Elisha. U Elisha u ong watchep tiang. Teng ingi sa ong kibli watchep tiang. Ki popli ki dana ke jeka ke beshep tiang. Pi ong watchep tiang tikin nem no. Kum nulum shep tiang apa shep tiang. Ladangan ikai fifin apa long balance ba apa pikiran ni kibriu. O chuang kibli wat kuslai wat shep tiang. Ma blai udan bat pi. Tuan ni genyu blai tama ki kendo pat e jingjang ka ba e plat e jing em joki kum nulum shep tiang. Fi hang ni ro uni u shakri. Kum nulum shep tiang. U Elisha u ong wat shep tiang. Na tarai ni shakri u dam shep tiang kum no. And repet u ong kum ni. Wa uda ong ru ni kitin ong. Na ba kita ki babat ni kilong kambun bania ki babat ki. Fi bat ba ni baga jingai kam de ga matla. U Elisha u dan daga wege jingyo i kat ba ni shakri u dan daga jingyo i ga baga jado. Hang ta gen pin se snot ho bangingi ong ya jingai ka bangi yo i daga baga jado apa. Yo i de ga ni ga jingjin jar. Fiang ayam ada kejingai be. Haga bakin zaman sembi kelam yo i kumlu kain pinum tiang. Fi hang tapi sesut ho ba Filipin aingo yo play ba ngingi dan kaniga jingim ko bakin zaman sema po. Ba ni Briew ba po jingi dan ke jingi yo i. Fi pule ni wang WhatsApp tiang na baki babat ni kilong kambun ba ni ki babat ki. Nganut ba ni shakri ula kinga kle. Ula manong ni kunrat jong ula duna kle ru na se. Nama kia dan tangar buat iya. Sipai udan lagi hajar sebar. Uniu Elisha le jajai tiang kijing buat dia ruam. Wang WhatsApp tiang nama ki badan bat ngi kambon ngi bat ki banda dai mangangan ong Elisha mela duna ne kum no na. Fi
de ya de ke jinge da ka ba pisnot ho ye ke jinge i kata kan ge de ke jinge Elisha auch lam ki jingman udan na yeng udan da ko pa ke jinge i udan ki kamat bagen jamen sem wang khali unga wang ali ngan duai uduai yu ni ushikri wang atrai nge kerpa me pen pe ki kamat jang o bau ni i nga se ong u Elisha auch lam bo du shikri bo bria la ni bo mala mono bi ban bo no tre do bo mala udayo iti gisipairo usalinyar henry hakni u Elisha duai wang try nga kerpat ba men pen pe iki khamal chung pen pe iki khamal ayu habau ni u i fide yang tawo chu nga ya jinge ngam ya daga jinge i nga ya daga jinge fi hakni wang pen pe iki khamal jang u bau ni i kumno bin chu nget la da khlem la da piklem yo i ya ta ka bakan jaman sim hangni wang atrai tu penpet ki khmat jong bon yo i trai penpet ki khmat jong tau samla bat ula yo i ta khmi u lo mula dap ki kula ki kali ding pro so dong jong Elisha te haba ki la hiar sha u Elisha ula dua yo trai pulo ngaker pa me sho ni pa daga jing mat la to nganom kran ni ta na mang yo islam fi yo i nda haba uni u shukri u yo i dagi khmat ki bakan jaman sim cái jing khi jing mất cái jing xếp tiếng cái jing long panic cái độ nọ nó được là tăng hang ta cái đơn cái nông rim trong cái jing ấy đơn nông rim jing ấy được cái vậy what you can trong shit mình là nia được cái jing ấy được cái jing ấy ba ông so Paul alcohol nó có sando hat mình nhau là phi shu sim tăng ti được hat pi klem so tho ba so Paul bu Ukraine cái tu ba ông ya được cái jing ấy klem jing ấy Shuaban ong kita ula keren shine ne. Hagul na go basaw alcohol na basaw khat bakhat prawang na bangam kmi shu aki eki bayo i. Heri haki eki eru ke bam yo i. Nga kmi eki bam yo i. Kamot ka bam yo i yang ni ka bakan cha perthai. Nga yo i daw bakan cha man sem ya ka perthai bakan cha man sem. Bat ka eki ba nga yo i ka ba nga yo i hang ne daga dok daga batang shipor ka ba ka ni ka ba nga yo i daga bakan cha man sem ka long. Sheki bo bam jukot. Ba pinda puli terusang namangi tips kembala da onlet no ege yeng jingi kaba ka khendau kani ge yeng trap ke ngidan ge jingtai no blai ge yeng bala thau bom de ki ga bom jukot ge benang pe uang de pipule lo ne na lesi banom pen slam uang khat saw namangi ge bedana ge yeng trap ngi ot sat bala pen ket kya ngi na bangi kwa ban light no kan re bani open phong alor bakum ta nyo ngot no ene ge yap de ge jing en piu kurani ge met ge ge shabar ngia ot ngia jinjar ngia khuslai de de gane ka bajbar rela da fidon pat ye gane ka bakin jaman sim usong nama gata ha bangi snowshlur lagas ni bangi tip kat bangi na shong ha gane ga met ni shong klan no trai nama ngi ya daga jinge daga jingyo i da fi sot ho ye gane ga yeng trap you know Briew ba bar la fi sot ho ye ga jing jingi ga bakin jado but fi so tho ru ga perthai ga bakan jaman sem but fi so tho ini ga perthai ga pao but nang ta de fi so tho ru kum no ban tip bo new Briew ba po udon ga jingyo i la na sanu he udon ga jingyo i na fi yo i ha ga bakan jaman sem ye ki eki ga bakrao ga bleu don ban le hang ta tip in de ya de ga jingay kan salong ka ba Jingshisha ha ga ni ga perthai ga pao ken ma nga ong fi ga jingay kam de ga ba mat la ka de ga ba yo i daki kmat bakan jaman sim Jong ne Briew bakan jaman sim bat ngi sala ban ya de jingai hagane ga perthai ga pa te de nget ngala ban pen shai fi shu ngi ya de jingai de jingo i na kwa i ga ta tien bangan ong biang si sien na bangan dang don por ang ne bangan kran fi bon ba ngi kran shong shit ni sha yo snow yu tu tien bang kran de jingai pla de jingai what you kran ar tien ha ka taro ga de ga bedai menta da village o doktor da pipang da village o doktor pimban si ban doktor bat pipang na pipang village pipang le si ong na pi terapi dan jingso shubo village o doktor da kuli doktor o ong ba village fi ong ngam le ngapang ai nga shu pang tang bang khlem le
nga supang tang banga khlem le na mabre bi ong lanangan ong ani thu banga don jing su kumut ngala keren artutin no akhma ni doktor dengan ong bet ngakhlain tu doktor un king ngakhlib wen jim da wai le yu bede bi klai fi hang ta fin su ho ba teng ni ya ga ne ga confession ni ya ga ta jing pla jong ga jing ni hapan da shai ga taro nga kwa ba ngi num long ki Briew ki beduna ki klumar ha ga ne ga perthei ga ngi im pi ila da pi ong ba ngan ya jing hen ka banin kong ka jing hen kam de ga ba matla ka ba ar ka jing hen ka de ga ba yos ngau ka jing hen ka de ga ba yos ngau la da pi klem yos ngau ha ga ba kan jamin sim pi klem da yos ngau ya ka ka ba kan jamin sim ba ka penti kna ha po ka Mynsiem ka jofi wachong ngate da ka jing hen ngala nget bet ngala yo pi num yo ru ya pi kwangan pen e fi na Bible pet bangan pen e fi na ni tin ka jong play bala fi mot ban ya jing hen ka jing hen kam de ka ba matla ka jing hen kam de ka ba kulut kan ma ka jing hen kam de ka ba kulut ka jing hen ka de ka ba yos ngau klem da yos ngau what you like ngala pen e fi shi sien man amar banga ya ni ka jing kai ngan pen kan ma piang fi pina puli piang ya ka testament ka berim singan sa pen e shi ka testament ka betamai ru pi puli ka ne ka lenong ka ba kitab kisim ka bening kong lenong ka ba khat pra khat ba sa kuwe u Elija ukren jing he yang ne u ong kat yos im ahab u ong yang jat let bam let di namar ka dan ka jing ker ho slap shikat de ukren jing he juang ka dan ka jing ker ho slap shikat de kat ba ka beneng ka shai tau lo arum dan ka jing shit sngi jing rang ter kong lai snem drubnai nre hakani sngi u Elija u ong ya u ahab kelet marek loy udah nut ban hukum kat yau sim wang marek loy ba yau slap ulap ya nama kadan ke jingker hu slap shikat de ukren jinget u Elija tamu walik mut baga jinget ke de ga bakelut kam de ga ba matla kam de ga bakelut fitip ukren jinget balai wang namar kadan ke jingker hu slap shikat de manu kumnu usngot hu itu ke jingker hu slap udan ke jingyo asngau ka bakin jamin sim apo jang bahaka perthai ke bakin jamin sim kala dan ke jingker hu slap balu slap ulas dang ban jaga bakin jamin sim bat kataken kedai ke bapin pla jinget nda haba pila duai bonsngi ya ke ere ke bapidon kam bat nda haba kala sawa hapo ka download jong fikat ko munu Briew besepo fio snow ya ke sur ka wanra iga tu ke jing scam ka assurance hapo ka download jong fi bat pila yo snow shy ya ke tabala tikna ba pila yo tela da fikran jinge penyo ikan Jingshisha fi bunsin ni kran jinge ringi le ran penmal namar ngi kran jinge klemja kran jinge klemja nga jiu i Briew kran jinge le klem pa we ro ya ya daw ko de ba jinge kam de ba matla ka jinge ke de kam de ba kul ka jinge ke de ba yo snow gum no u Elija u don ka jinge yo snow ha ga ba kan jamin se ti manga ma phi ni de bandan ki skor ayu ngala dep kana ni phi ki skor ya ga sur jong play bagi skor ki bangi de ban yo snow ki de skor ki jong ni Briew kan jamin se ma po nda haba phi yo snow ha ga pakan jamin se bakadan ke sur ke jong play ga bu ai khambun sin dak ke tin ke jong play ula kren chepo ke Mynsiem jong phi bat bila yo snow ya ke sur ke jong play ga no jong phi
bau play ula dep ban ong hapi ba ngan sa penpau ke kamba bat kala dep wan ke jing tikena fi la da kala wan gum ta lek bat lek dua shu ai ngo you play kran bai de tin de jingai fini tang khin dia sngi kan ja ha ge ne per thai ke pau ka ta ken ge de ge belong balance la bi shikri you play tangan chipni fi ko ge nuksa na ge bible khnang bang ini ha ba na ngami o por shu ngayo tang ko san minute 2 minute de tang ini pe ge ne ge por ge ne ka ye ge ne ge lanong ko ba khat sa ke jong u Matthias fi de pipuli ge lanong ko ba khat sa hilap u jisu le ki kamba bu bon ba le hadin bala dep ni ap yo Yohanes likely ngajus ngutana kanong kita bo jisu ye ge jing ap da sngosi ye namar ndakiwan itu bo ye ki likely Yohanes bala rai gamet bala tep kile itu jo jisu nda bu yos ngo kita ule chika chika kan ja wai priu tuai umiam susi mo yeru tengi ke bagi dang ye long Briew kumni pat ye poi seta le yap ke ge wo ngia mare ngia pun kam ngia kren reu jisu klam ye pun ktim khom ong gi sunran te nya le kom lo mo yap yo anes kom ong ta u jisu tip ye plan jong play baru jisu dang le chi ka Kynja udang le stu ka kamba sai ki sanajar de tang ta da la dep duai pro shmet the step but shwaban shai ka bible kong nongo ba khat sao jong Matthias khat ba arpu arabi pule singa nom pule wang kumni ru jisu la kan tu sunran jo ban kiru ka le re mo upar ule duai but ha jing up me ke sa ma ba do kong ulawani ai alor jong ka du yao sunran ki yo I tanga ga kan je do yo jisu bu ya do yao a ki shapte namam jidon Briew bala ban ya do yao ba no mi ap jelok re jisu ya balai fitem namar ngala jukren teng gini jisu dan haga perthai ga bagan jamin sem marudan ka bagan jamin sem apa jang ka bagan jamin sem ka dan bori ga ne ga bagan japerthai mak ka belong spiritual ka khamlong ka kalaban dominate ye ga ne ga belong natural but de ne ta daw open Kynja ka an baro jong ka ne ga belong natural law da ka ba wan bania alo jong ka duriaw klem ngam ka hapan pediang namar habo wan ka bagan jamin sem udon bor ban dominate ingane ka bagan japerthai tandala dep jisu wang to snow shlo day manga to wat shapte o Petras he stanat new Briew o Petras udit wang ku trial da de day me hukum yenga ban wan shame halor ko wang hukum yenga ban wan shame halor ko singapa u jisu wang one tang skin tien wang one markum ta nga Bible Petras ula hiang na tagaling ula ya lor le jo jisu klem ngam pite balay u Petras u hiar u ya jingai kadaw ka de bo da yos ngau ye ka ktien ka ba mi no Jesus Christ ka ba ong one fi ingi bun sini ong ya jingai klem yos ngau ni klem yos ngau ka ba kan jamin se la da fi yos ngau bagadan ga sur ga jong play ga ba kran shapi ka ba pide shai ka ba pide nang ban da penye peri kita ki sur si ka ta de mga kwang na fi dan chibun ki sur dan ga sur jong Mynsiem paman kadan ga sur ga jong Mynsiem Briew kadan ga sur ga jong Mynsiem jong play tela da fi yos ngau da nang ru ban pia ka sur ga ni ga mga yos ngau to ga de tang na ba ka ba pensyong shit yang mga yat lumar Hare fi de binda yos ngau ga sur ga ba wan no try baru Petras wang try hukum yang abang arungan hiar o jisu ang wan fi Petras kata ka tin ba ang wan ka rung shu ka download jong obat ka pen kai ka jingai bat u hian na ka liang u ya klem ngam hare fi puli ka babu kong haba ula yo I ka ka fi ka ta ka ka wan haju I nda haba ka jing yo I pan ka de da ka ba kan jado u yo I ka eryong ka wan ka jing ting to ngam fi what you ya jingai la da fidang yo idang ka bakan jado but what you ya jinget la da piklem yo ngau
ia ke sur ke jong play ini ke terkadang seorang ifi mendai ke jingai kam dai ke pemat lah ke jingai kam dai ke bekelut tel de kuat baniat dah ke jingai pihak bantip bau new Briew bapo bakin jaman sim udan kampalat ini bangin yai de ke jingai haga bakin jaman sim but haga ni ke pertai ke bapau ngin laban pen i ke crowd dah ke jingai ke bangidan haga bakin jaman sim katakan ke dai ke jingai lenti jong ke jingai kapa biang haga jing syakri yo play tanginum syukran serang kren kop tanginum syukran kelumar klem de yo sngau klem de yo i namar lada upriu ba po jong fi usan lu shai uklan finyo i bam dane ru em kapa wet ege jing em jong fi tangin it wai do haga ni kapor ko pada ke jinget nge yang ne sngau ngo imeken try mamalong play wa kraw palat hikai ngi ni ki belong ki secrets na ki tien gi jale bat ki bani rap ye ki bangen ma hinum po yishe ge jing im ko baklumar endre bekin ya jinget daga jing shai ka bawan na ki tien gi jale nganget bagani ge jing hikai kan ker khu ki ni ki Briew ban ngeni yo iye ko puram play gi jale ha ka kreten ge dong Jesus mi tuai amen bat amen ko bless you bon bless ker khu